Nakliau jo kaseng ni kong ni penrem jur ya la sarkar kabala set syukur kabala le ya ka thok ka syukur omdei tangi no kai henry ya ki baipa ko hoi kumba phi yo i ha kini ki banai ki bala dep nakliang jo menteri rang ba uparap sama lakrang sai ba don kam ya utang lai tili cabinet meeting ban penbet ya kene kam ba jindawa jong kino kai ad hoc rei pose ka lalai teli kabinet kilalong adu kuan re hadu minta hi klem pat sem lai kan otang sisen ru ya kene kam jong ni kai ti kan ni di kam ka ba ngem la su kan pediang ni ka di kam ka ba ni hapan penrem ya ka jingle jong sarkar bat kan ni kam desu tang ka jing nyobeng ya ka ya kinong kai re kala di ka jing nyobeng ya ka puli pthi hi pro hoi kumba ki ong ki rustat ba ada pikwa bakano kono ka ri baka jam ru kan jot kan para nakong penjot ya ka puli pthi ti lesi kala banlong ba kani gedi kita ka agenda tam desu kata ka jing bom don pisa jongki ban penbet ya kam jongki nong kai ri gedi ka agenda lesi jong ka sarkar ban penjot on para ya ri baka jam ru jongi da ka ba penjot ya ka puli pthi bat ban kum ka jing stang penjot ya ka puli pthi lesi kandi da ka jing le tomet kadi da ka jing subeng ya nong kai lada pipet hakani ka exam ki baladap hakini ke result jongka SSLC by HSLC niyo iba kidai ki school jong ki school ad hoc ki school deficit ki school SSA pat kum ta terter kidai ki bat ki school private ki ba ki khana ki pas ba ki school sarkar lei ki khamwan hadin haga jing pas pat songsi ban niyo i ka pas percentage jong ki school sarkar lei ti ngide pasung thu ba ka jing wat hapadeng ka jing leben jong sarkar wat hapadeng ka jing nyoben jong sarkar ya ki nong kai ki lala pat ban tri sistem ban pan pas bha ya ki khun ki jongi ki bahi ngasem ki jongi ken men ki parang jongi kabumut ba ki la aya ta ka sacrifice ka ba biang syaka stit hi barakoi syaka jing don kam jong ka jala hi barakoi tiga di kamram ka jongi oi po oi ba ngide ban ai kata ka jing siu kaliang ka ba ya kini gnong kai ka la sacrifice nam ta ka jongi kam sem dei su ka jing dawa tang ba kisu dawa kala di ka jing dawa ka ba shongkun ka ba chongblei na moblik mo pimtip kas tulap ka ne umju kat ba ki dor ki mata ki mar ki mata ki baying bat ki bailai ki bayum ba ter ki dor jan manu banai ti perkhat ki nong tri kenta ki la kiu ki nong tri sarkar ki la yo ta 50 commission ba ta ter kat ba makipat ki sakut huju ti kalong ka ek ba susi du kata bat ni nakaliang kaseng ni penrem jur ya ka sarkar bat ni dawa ba kadi ben simkia ya kamat jing dawa jongka jong kini nong kai no boleh ka service ba ki ai kini ki nong kai kam dei nam ta ka jing kasem ki jongki hari kadi nam ta ka bit ka biang jong kari ba jam tu ba ini kimenti ba ka sarkar kan sengap lada kadang don kata ka jing ti film lada kadang don kata ka jing temu ban penkiu ya ka politik di ban sengap ri lada kala don pat da ka agenda ban penjot ban penpera ban sakma ya ka puli ka putih bat ndala sakma ka puli putih kan sakma ka jela bat dari hi barakoi pamut kinum penbet ya kane ti kapor kana ubian ni dawa nak sarkar kan simkia kerki ya kane bat ngej kemba leng ba jing simkia jong sarkar ya kane kam en la ban penbet bat sakoi ni kwa ban sai nak leng seng bala da kadon kanu ban ga jingjia bas musi ya kini kino kai ki ba samet hakane jaka laki opang le ne kimat kinu jingjia susi sarkar ka haban sim jikli no boleh kadi sarkar ka ba push ya kila ne ka ba penbor ya kini kino kai ban wan samet hakane jaka ti
Di lesi hak history jong kari India hibor kuwi ngelap ong ba lesi kani kala bandi ka jingjia ka ba jia nengkong ba sorkar kahapan pensamit ye kinong ikai ha surok kani kadi jingle ranya ka jalah hibor kuwi kani kadi jingle ranya ka ri India hibor kuwi ti ladakim la syu ban bu ya ka tat pulik ti kum ketok mus priority kebadon kam ki kemi ki pa ki bayi ngasem ki di ki jaka ki sacrifice nam ki kun ba ki let school ki bu ha ki school ad hoc ki bu ha ki school SSE ki bu ha ki school deficit ba kunta ter kalau nak sokar kam snuthu tang ya kata ka dor jong ka pulik ki kebangan ngaj kem ba bun apeng jong ki kilong MLA kilong minister kilong menteri rang ba kadai ba kiyo ya ka pulik ki kalau dah maki kita semua tu ya kador jeng kapulu ki kalau ya tan banyak keren penuh ini kemil tiba ke sokar kan sengap ya kejing dawa ke jongki bat nak kalian kesengi dawa jut bat iban jut maka di bat simtia ya kan ki mak dawa ki ba syongnia ki ba dei kat kum kapot ba dei kat kum kaya bat kemil nanti ba enlak ban penbet ya kini ki kam bat ngimdot kam su ban lese ban ya penjerong ya kan kam dah kalong kambala le la shai na du step pasokar di ban sim sikit kli ban pendek no ya kam now beli ki laap yang tak kilai tli kabinet meeting ka khanja yu ti kan ni sirkom kla de ru ka jingset kala la ne kata ka travel ke bangila ong jong pasokar ya kini kai bagi kwi lenti ya ba u minister no kong du ha ban panmap ya kai ke ba u la tamtin bat ya ke ba semnala ban bat ya kula rahmat jong ki no kai ba rahmat no jalai koi bat adit kata ngi khmenti bikin la ban big no kam play la ka mensim ke bokor diwan nak mensim ke pasongkia bang yong nomor ba kitip ba maki kala sacrifice nam ta ka jalahi ba koi maki kala sacrifice ban ai kata ka jinglang ka jing start yang ni borok ngidan akan ni gejaka ka di nak jing sacrifice ke jong di kemensim ke Batam ke jing ya trilang ke di Batam ina kalian sing le sing namla ban ai ka do jing nyarap rei indon rongkat lang bat ki hak ti gejat ha do por ba maki ki yeng nam ta ka hok ka jong ki ngindor rongkat o blingi sunu thu at the end of the day ba lada ki nong hikai ki yo ka jing siu ke babha lada ki nong hikai ki yo ta ka buram ke babha ka jing kiu kam di jong ki hen ka jing kiu ke di jong ki kun samla ki jong yi barang pule bat haba ki kun samla ki jong yi kiu kari ba ka jam lu hi barang ku kiu den rela da ki kun samla ki jong yi ki hiap na ka daw ka jing sim sting jong sarkar ya ka jing dawa jong sarkar kata kan dei ka jing penjot thiau ya kari ba jam lu jong yi bat kumbang ong mene ba ladang yi penjot ya ka puli ke putih lada yi penjot ya ki nong kai yi penjot ya kari ba jam lu hi ba